meghalayapost.news. Kawei ka trok container kaba kit ïa ki siej bad kaba dang wan phai na ki bynta ka thaiñ Umden ka la kylla shariat ha ki bynta ka khlieh shnong Ïew Mawlong bad ha katei ka jingjia u nongñiah ïa katei ka trok uba la tip kyrteng kum u Bikash Thakur lem bad u nongbud u Mohit Chauhan kiba dei na ka jylla Uttar Pradesh ki la mynsaw jur ïa kaba la pynkit noh marmar ïa ki sha ki jaka sumar. Katei ka jingjia ka la jia hynnin ka miet ha ka por 8 baje eiei mynmiet bad katei ka jaka ba la kylla katei ka trok ka dei ka jaka kaba kham longriat ha kaba la suba ba u nongñiah ïa katei ka trok um lah teh lakam ïa ka kali kaba u ñiah kaba la pynlong ïa katei ka trok ba kan hap shariat. Tang mar ïa tip halor katei ka jingjia ki pulit ka Nongpoh ki la leit marmar sha katei ka jaka kumta da ka jingdon ki paidbah bad ki pulit la lah ban sei ïa kitei ki arngut napoh katei ka trok ba la pynkit noh sha Civil Hospital Nongpoh hynrei namar ba la jur palat ka jingmynsaw la pynkit noh ïa ki sha ki jaka sumar kiba kham biang ha nongbah Shillong. meghalayapost.news.